Paidbah, lada ngim kyndit thiah, lada ngim kylla thiah kylla dem, lada ngim treh ban kylla bamut, ka don ka jingma kaba ma ngi te lade lade ngi tih thliew, ngi tih thliew ïa ka lawei jong ki longtien ki pateng. Paidbah, hato phi ïohi, phi ïa ngi phi don para doh para snam ka biang. Leit ïa phi poh sor. Kano ka jingma jong ka phai, ka khaïi pateng ka la leit. Namar la kurup da kiwei pat ki jaitbynriew. Dei ne ym dei? Ka shongkha ka shongman ruh ka la leit. La kurup da kiwei pat ki jaitbynriew. Mynshuwa te nga ngeit kein ba ka dei ka shyieng krung ba wan na U Blei ka bud nongthaw. Hynrei mynta ka shyieng krung ka wan ha ka kyrteng jong ka trading license. Ha ka kyrteng trading license la pynïahap ïa ka shyieng krung. Nga la trai phi, nga leit ïa ïoh ha. Ngi ong kane jaka jong me kane, ïoh hoi. Ba don license ïoh hoi. La wan ban pyni pat pyni dei. Longkmie ba don burom jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Oh. Kine kine bro me ka dukan kha ngi dei ban check ha. Kli kli li. Hey bhai, tum trading license hai? Dikhao to. Em em bah, wat kylli noh to. Nga dei ma nga ka trai dukan. Balei phi donkam aïu mo? Em, ngi dei kiba check ïa ki trading license. Wah, ïa ka dukan Khasi ruh phi check trading license? Oh, ka dukan jong phi se kane. To kata wan ym soi ei mo. I don't like Khasi, I don't like Khasi, I like my boyfriend the Khas. Really? Same, same. I stay in Bangalore. Same, same. I stay in Bangalore. I like Bangalore because I don't like Khasi. Same, same. Okay? Same. Ba la pynrieh noh pat ïa kiwei pat ki jaitbynriew hapoh jingkyrshan jong ka jaitbynriew jong ngi. Hato ym don ka jingma? Ngim shym wan ban ïalap bakla. Ngim shym wan tang ban kyntu kynthoh, tang ban khroh ban kjor ban miet ïa phi, em, ban pynmiet. Kata pynjop ïa doktor ki, em, kam dei. Hynrei ngi wan ban ïathuh ïa phi ïa kita ki jingshisha. Kumno ka jaitbynriew kan don ka jingma? Hangne hapoh ri jong ngi, ngi ïohi tang ki dien rung. Ngim ïohi shuh ki dien mih. Dei ne ym dei? Dei ma kata ba don ka jingma. Haba ngi ïohi tang ki dien rung, kaba ki dien mih ngim ïohi shuh. Ka don ka jingma kata. Mynta ngi ïohi ba ki la pyntreikam ïa kata ka CAA, kata ka Citizenship Amendment Act. Kaba la pynskhem ïa ki bym dei nong India ban wan pat ban long ki nong India. Ma ngi ruh Meghalaya ngi dei ki nong India. Bad hangne hapoh Meghalaya ruh 2% ki wan ban long ki nongshong shnong hapoh ri Meghalaya. Balei? Kane ka vote bank politics jong ka BJP.